Ka sorkar jylla hynne ka sngi ka la rai ban shim ïa ki lad ki lynti kumno ban weng ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad ka jingjur ka jingkhaïi u drok ha ka jylla. U Myntri ka jylla u Bah Paul Lyngdoh u la pynlong ka jingïalang ban ïamir jingmut lang ha kaba la ïadon lang ki heh pulit ka jylla. Haba pynpaw ha ki lad pathai khubor u Bah Paul u la ong ba ka don ka jingbymbiang ki aiñ ha ka NDPS Act bad ka la dei ka por ïa ka sorkar ba kan thaw ïa ki kyndon aiñ halor kane ka bynta. U la ong ba la ïa ithuh ïa ka Drugs Reduction, Elimination and Action Mission lane ka DREAM. Utei u Myntri u la bynrap da kaba ong ba ka sorkar ka la rai ruh ban pyntreikam ïa ka Prevention of Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1988, bad hapoh kane ka kyndon yn pynjlan ïa ka jingshah set patok na ka bynta ki nongdie drok na ka lai bnai sha ka shi snem. It's a local issue here. It's a multi-dimensional issue, it's very complex, and we need to tone up policing. So now we will accordingly have a fresh look by strengthening the rules so that we tighten those rules, have state rules which will be U Myntri ka tnat bar ri u S Jaishankar hynne ka sngi u la ong ba